Khublei ïa phi paralok baroh mo, khublei sa shisien mo. Khublei ïa phi. Te mynta kane ka topic ba nga wan hangne ka por video kaba ngan kren mynta shaphang kito ki briew kiba pyn viral ïa ka video jong nga mo. Te ïa kata nga wan kren hangne mo. Te khublei ïa phi shibun mo, ïa kito kiba pyn viral ïa ka video jong nga. Namar ba balei, der ka lang ba ma phi, khamtam ïa ki nongkyrshan prah mo, khamtam ïa ki nongkyrshan prah, khublei shibun ïa ka jingsbun jong phi, ka jingsbun jong phi mo ban pyn viral ïa ka video jong nga. Te nga la viral bha, te nga la popular bha mynta. Te ta da ka lang ba jong phi em, mynta nga nang te ban shna video mo. Nga la nang bha mynta ban shna video, ban kren ruh hangne ym lehrain shuh re. Tang na ka bynta jong phi em, mynta nga ban kren ruh ngam lehrain. Ban mih hangne hapoh social media ruh ngam lehrain. Tang lang ba ma phi. Te khublei ïa phi shibun, shibun khublei mo. Tang lang ba ma phi nga strong te ban mih hangne hapoh social media. Phi la tip hi em, kat ha ka social media phin mih kano ka jingeh ïa nga. Wat phi ruh hi phim nud hi ban mih hapoh social media. Lada shah kren shah kynthoh lei lei em, te lada shah kynthoh lei lei em, arsien phin ym nud ban mih hapoh social media mo. Tang nga pat lang ba ma phi, nga viral ki video jong nga. Te nga popular mynta, mynta nga viral bha, popular bha. Te ka jingkren beiñ jong phi bad ka jingpyn viral jong phi, te khublei shibun. Namar ba nga da ka jingsbun jong phi em mynta nga la ïoh kamai na kane ka YouTube mo. Khublei shibun. Te nang ïai trei shitom mo phi ruh ban pyn viral, ban comment. Te nga ruh ngan ïai trei shitom ban pynmih video shuh shuh mo. Te hooid, bun ba ong phim nang ra, nai mih shuh mo. Balei? Nga ngan mih beiñ. Namar ba phi, namar ba ngi wan hangne ym dei ba ngi wan ba, oh, shu leh kai leh kumne kumtai. Ngi wan hangne, ngi wan bylla te mo. Ym dei kaei kaei. Ngi wan bylla hangne. Te mynshuwa nga shait upload video em, ngam nang re mynshuwa ban upload video mo. Ngam nang shisha ban upload video mynshuwa. Nga kren ruh ym nang re, ïa ei ruh ym nang. Te shu shad shu rwai, shu shad shu rwai te nga ngam viral re. Khlem viral ki video ba shu shad shu rwai. Thait ki briew em ban peit kajuh shi kajuh, kajuh shi kajuh. Te mynta peit, te ka lang ba ki comments jong phi em, te nga sa nang ban shna video. Nga sa nang ban shna video, da ka lang ba ka comment jong phi. Te nga sa nang ban shna video, nga sa nang ban edit, nga sa nang ban post, nga sa nang ban kren mo. Te khublei shibun ïa phi. Shisha shisha. Katto katto phi comment sih ïa nga, phi comment tla em, phi mut nga nga sngewsih? Da lei lei ruh. Nga la shuwa ba ngan leh professional dashboard em ïa ka account jong nga em, nga la dep bam smai. Long kumba phi ju ïohsngew em, u doktor lane u pulit, shuwa ban un shimti ïa kato ka kam, shait pynbam smai em ïa ki. Phi ju ïohsngew em? Shuwa ba kin shim ti ïa katu ka kam ki pynbam smai ïa ki. Te nga la kumta hi paralok. Nga shuwa ban on professional da shimut ïa kane ka account jong nga, nga la bam smai. Nga la bam smai ba phi kren katno katno ruh, phi tla katno katno ruh, phi mut nga sngewsih em. Nga ngan ym sngewsih lada lei lei ruh. Nga lei lei nga nang kmen ba don ba comment ïa nga mo. Te da katu ka jingcomment jong phi em nga nang ban pynmih video shuh shuh. Phi ong ïa nga ka shrieh, phi ong kumne kumtai, phi ong ka, phi tla. Hynrei tang ïa kitu kiba tla pat te ngan hap pynphai em ïa ki da kaba tla. Ne phi ong kumno paralok. Te sa ïa comment pat mo. Te ïa kiba tla te ngan ong kumno. Nga hap pynphai em ïa ki. Ba namar ba nga ngam sngew ban tla ïa ki, ngam sngew ban kren beiñ ïa ki mo. Te nga mut nga la dep shoot bniah. Te mut ban bam kwai. Haba leh video em long kwah ban bam kwai te kwah ba ban bam kwai. Tang ba ki bun ba la beiñ ïa nga ruh ba bam kwai, ki ong wat bam kwai than kong mo. Ki ong wat bam than, bam kwai than. Namar ba i kynjing da bam kwai than long phi sngew briew. Saw ka shyntur nga sngew briew, ki ong kumta. Te nai bam kwai te long nga bha briew te, ki ong kumta. Te ngan pynkut noh artat hi ïa kane ka video mo paralok. Te ngan repeat biang ïa katu ka jingkren jong nga ba nang la sdang mo. Te khublei shibun shi hajar nguh ïa ki nongkyrshan prah mo. Khublei shi hajar nguh ïa phi. Ym dei ba nga ai khublei arsap mo. Naduh mynsiem mo. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video mo. Bye.